Shubor nakaslem jong unongsan hima. Uba penyat sing siem MDC Kasoring Kam Constituency Waderu UCM Hapo ka Khasi Hills Autonomous District Council haka arpulai tere unai wing arajar arpulai la pelai pai ba da ka bakap riban ni ka PA system jog snong nongra kum shi benta ban pen I bai ki te ki kor pen sawa das dang ban pen tre kam hapo ka snong haba ajin kran ba penyat lo ong bai kini ki kor pen sawa la yo na du snam arajar khat khandai du arpo Handai ka bapen slam ka day na ka jingwan jo ka klam COVID khat khandai ka bala penlong bakan shempor na ka jingkhang snong tat hadu bagin na yo an pentre kam ha ni ka sngi ba menta da ka ba audio ribbon yakini ki kor pen sawa ka bala mangkar pang na ka benta ka dorbar snong nongra do ba penya sings em na ka scheme district council ka ba shong dor ha ka jing penot ka ba pralak tingka haswa ban pelat pa ba yakini ki kor pen sawa na penlong shwa da ka jingilang ka balingkot ha ka jingan dan lang di kinokit kam snong Urang bak senong kilong kami bat kiwe. Tani kapon dan yo ban kap uni ruban kum kadak ke jingple patba ya ka PA system ke balayo ya ke jingirap na ka ka district council ha ka jingmang ke ba pralak na ka menta ke dorbar senong nongrak na kalian ke dorbar senong nongrak kinongkit kam ki balong hakmat balong ni ka kam snong ki ju ai ka jing trelang ka bajan bah bat ni ko kinong hikmat yang a shimet le se nadu ba shajir na ka ni constituency so on kham kum MDC nadu snam arja khatsau ngampat syam kanu le se ka daw ban keno ha ka dor bar snong ba kam ju ai jing trelang mereka kena ke ba nak kalian ke district council nak kalian jungi ko kinon khmat abangi pasat jingmut syaka dorbar snong bangi dan kena ke kam ba dan kam menya trelang nak kalian juki kim ju kentan ba ta kam sim jong jing ie tak jing kemen ki ju pediang subhai ni po snong menya trelang nam ta kabit ke biang jong ki pai ba de kublishi bon baban kublishi bon ya ke komiti snong Ngit siam ru kanam kut patang beta sing kanang ya di peteng kan gaji ada ke jungi. Te nak kalian jungi house nam arja khat khandai arpho. Hakan ka wat ka baar bangi syajir ku MDC. Te niyo akan ka excluded area scheme nak central government. But ni dan buntli ki project ki ba ngiju yarap ikisno Desi ki bopun bahagi benta. Kawai na kata kalong bangin ai jingirap ye kishnong banshnai ki yeng dorbar. Desi ki dorbar shnong. Ni ai jingirap ki kishnong bante ye ki yeng trekam ki office trekam. Ni ai ru namta ki dom paper constituency. Bat kunju ni yarap ru namta ki sports club kat bangila Nantang ngerap ru nak kementa kini ki seng berper abai de baki office kini tai kat kebengi lapan yarap te kepang abangi pai ye ka jingdon kam habai de bat ka jing don kam se kum hak hapson ta nanta ka PA system ni suku kalau ka don kam hadu kata tai ka PA system nomor ba jan man kasni kiba kikam kiba bon kiba mi na ka sarkar ban hak ban pentip shi kipai ba ka bahai ka sarkar ban pentip lada kimwan ling ba kshno te ya ka dorbar shno la pen kuk bor da ka hima but ya ki hima la ithu da ka district council kat kum ka United Khasi Gent Hills Appointment and Succession of Chief and Headman Act 1959 kata deka principal act but ngidon kum basam pusau tuli ki hima bot ni pori khasi ni ka ba pek ke HDC but na pedeng kini kisang pusau tuli ki hima jan marshiteng kila don pat nyala ka jong ka kaan ki kendon ki ban pentrikam hala ki jong ki shnong te kum ka hima kum ka shnong nora ka hap ki hima melim kala don nyala ka jong kaan ka bangi tip kum ka hima melim arajar nyo Te kata nadu ka appointment hadu ka jing trekam but nalor kataru ngila pen scam yang sai ki rules jong ka hima melim bakum no ban la ban trekam
nak kementak administration habok kishnong te ni sutu ba kajing dan kam ye KPA system dan kam hadu kata ta te kam long shu kum hakipor that sich post nam shwa kendat ya ki kam banwan hakishnong ban pa pertashnong henry mentala chan man kasngi nak health department dan kam jing pertanam taban injection ki klung ta yasin naki jongka CNRD napo block office ki babon chat ki kam dengi sutu ba ban shu shang deki kali hak ban bu deki sound system deki kali kam de ka basuk lese ka jinglut ka babon ya ka shnong kan sadon te nomor tak tahu ni la perkhat deki jing kedua ba i rambak shnong yang ba de la don kam lese la da yo kala ba ngidon kam hadu kata-kata PA system te how to snap aja ka khandai arpho ngidang shu yo eka scheme but ngidang shu shong dorban ningkong hantai hadin bala syajit yang makasin ke baat ting la yo ben kre ki scheme anda la yo ben kre ni la bu yang ka shnong nong ra kerpang na kam ta teknik PA system te ya kan ke PA system la mang ha ka dor pralak nadu kaman tiet purchase yekini ki materials ban tiet yekini ki tiar kita ki badan kam nadu ka amplifier hadu ki horn hadu ki wires but hadu ka labor kamu kecing penterekam ke fitting te baru khaj ngimang kumba palak nama baka he pakashnong te ngila persyang ban pha nak lihat ke district council lagi yaki supplier te la le yang kata nak lihat ki supplier bala pha kitiar te rei hadin katu pat ni pat kami kini kecing abede baka covid ya ke bahap ban belong yang kajing pakhang shnong ke lockdown te kala sateng no kata kekam hadin belalai kataru ngala persyang ban kontak yi ba ambor majau belong iwe neki technical person iba tip hash phang kini ki wiring kini ka sound system nama bahak por bangadang kit kam shnong pokse ni IT ba namanta kakam terhadap mentah lu kadang ne la jan posnem te ni sutu bagi kam ki brio ki ba la jutre ki experience te ni la khot i yong pet se ki tiang ki la don supplier la wan ra hendai standard fitting te ondala mut bantre pat ki don ki tiang ki ba hap pen kela nama ba kim dabian let's say ki don nama ba ila jutre ni ka kam ti sutu kinu ki tiar ki ba net slam kinu ki ba net ti ong net ni ba kam da biang bahaba ha supply na ki we te hantaru ka shimpor ka tu ka ni ma bang yo ka tiar ko polo biang te resu tenak pat daga jing trelang te la ban perlong ni ka kam bat ngaru jing sha la klat ba la ai ni ka scheme nomor wala kam slam dan rei daga jing tut kema ro ba shnong ba pihak ban ribbon no ban clear te la untuk la dan lapor dan yang sawan dan dari sutenat ba bentar kata yo buat pedeng jimbut kam te na dan kata ka soft corner la benong ketian nong we kata ka jing ie kerpang jing slow ie kerpang hanu da lu jong ai nong nong ra te ong la da di kam baret lu dan ban na kawan ban ikendu isno de halo kata ni wan bentar sni ban pelat pelba ikenika PA system ban la patha lu inga ban la dep ban kren at uti ribbon ban man sa ai ka first announcement lingba kini ki PA system nam ta ki pai ba tenga ai ki jing kit bok kerben ka shnong lingba kini PA system ba phila yo ba phila pen rekam hok ba phila pen rekam hok nam ta ka shnong ba phila ru ban ai ki jing shakri ka ba hata lingba ki PA system ki bang la yo tasni nam ta ki jing rekam jo ki pai ba ko shnong Eksekutif komiti betang kebangila elam mengila can sau benai ngila persyang ru bakumno bandan kata kajing trelang baki pai pa nakamta kibabun keli kimat kiba kausan ba kawe kate hakabede bakani ka khndo syam te la jan nyo post nam ba ka district council kala dan ngimpat dan ya kala ka jong ka an ban itu kerpang ban pen scam ya ka jinglong try jong ki pai ba jongi ya ka khndo syam te tat de bahadin bangila yo ekanikalan ag arhajar arho
ngisa yo ekabor ban itu ban ai ka nika lan certificate ka nika certificate ban shong nongrim ya ka jinglong try let's say ka khndo ka siap ka badai jong siap ku ki pai pa ni akan kombat khndo ba siap ni po ri jungi ka dan rai benta ni don ka rirai ni don ka rikur ka rinong kenti kini ki lai benta ki bangi don te namat ka daw lada ki don ki do khndo ki dong shong ki ba ki don kam se ban kan scam ya ka jinglong try ka khndo ka siap jong pi pila ban one office jungi but teng lu dan kiba wa ban shim jingerap na kiban kum ki housing loan ki wei phim dan kam shu ban register ye ki chaka jong phi hapo DC office na ba na fi register hang tai ka chaka kham tam hung ni po son kala bun ba ka jing seo te la phi wan hang tai ka duna ba ngala ban ong ngatrai kala ye pher kum ba khatsan akosha te kani kala long ka jing ku lingba ka jingla jungi banwan ra ini ka an banyara ibisia ki pai aki ka jinglut lese te ka baar pan ka bangila pentri kam benta la phikin mau hadin ke ba kani ka government MDA kala wan ha ka bor sinsha hosnam arja khapra te nilai kren sani bha but how arja khapra kan mau po badang long CM iba shilla HS shilla nilai kren bha but nomor bat hatu kapor iyo long CM tak shipor temla pendap ini ka kam habai de baka building bylaws te kawan no kani ka term ka batmai how arja ka khandai te how ni arja ka khandai nilai trailang pat ka sarkar MDA ban pensuthu yaki ba habai de ba kani ka an building bylaws ka ba pentrai kam ka muda mdei shu ban pentrai kam nama ba ta ba phikan mau hadu badan ki jingaki kini kitai nama ba iyeng ibarit iyeng bakumne kutai hab yo permission mdei ta kayo permission hab pensiu sa ka building ses ka labor ses ba kiwe te nakalyang jungi ngila yo menta ban pentrai kam ya ka building bylaws nakalyang ka district council te lada dan mano nak den jong pi ba ban shnaye ne kutai ngi la ai jing pentip lingba ki sim shekishnong baya ka building bylaws laban I permission nak menta nak dai po district council te balik dan kam ban yo permission dan lu kiba teng kinong shnong do buram haga tibun kam na se ki kumya lat na shnong kumya lat na ka bor jo kaan te lada tingku pat ka jing hangno kan bu jingma te namar kata kadaw aso ban kedui kinong shnong ba kinam dai ban ya light na kini ki an kibla dan wan ban ya trailang ngi de ka ong no sarkar jong pai pa mo ka dis council ka long hajan ha ka de ka traditional institution ka ba ni pe mi equity dustur para mangi te kat nutam kan long ka jing kemen ya pisia ban ya de kam pa ni te ka balai pa menchua warjar saw ngile kalong bopelang menchua ngile arpo kili gitunghong ngile asurok ba bat kaladap hawarjar khatsaw khatsan ketak deh warjar lai arjar saw warjar khatsau khatsan ngilale da kepisah snau namar ngimyo jingiram nai ru ngile da kepisah snau bat ngilale sasan pau tuli kitung hong nrei hakata kapor kamda te lejar khat bakata ka jingle jungi ye kata kapi system na sin ke baar kala julor no nakadaw jong ka leili bat kabor mariang bat ki amplifier jungi gilaing hadu la ingkong lang hadu ang ni kupoi galan kat habo poi galan la ingkong lang te hakata kapor malumala warjar khat shuaga election MDC ne hadin ka election MDC ngasujar khat bai kendoi ba ha behing ya brev tengai thu khanai I ya ka jinglong jingman pi system jungi namar ngi hap pha da ka kali to klempep ngidan ka kali ngi pha da ka kali ngi the ta kum phnyang namar ka de kali ka ba penonkam nam ta gi kam jo snong hanrei ka jing jungi kalong ba la ngi kang snong ba ngi kwa ba baro kin shai bha ban sha skore ka ba ngi perta ngi dan kam nreu kenta ban ya gi kali beduna san kenta te nakata kadau kala jenjar bha yangi ha ka bele bat kali kali khamtam ko por covid khat kenda ile ngi kendo jing ko khaw ha namar ba ngimdan ke pi system ko belong functional te ha ka por covid ha ka jing sisa ki tenghong kiladon
ila poi la don hang ni sunduk ka amplifier ka wei la don kita ngom kita san po teli na kaliang jong i local MDC jong i bahap penya ila penya ten rei kale jar khat no wan no covid kontraktor ngim lapsu wan pentrei bat ngas nak benta jong apat ngaong bakal dei ke babahi gitu ke baja bakal mla ban pedak por covid namar bahadin jong covid ndala sungthu bhai ke jing ya jong ke kali bo pertasnong ya barok ke jing don kam ke por covid ngalai ong ing ong te kato kasan po teli ke PI ku boleh sibun tang bak kamda lada long kepala ayale sitom ban penyo be sispa teli ki tenghong te meiru ila thakle namar nain penyo yang sakat ta teli pada jong kini kisna nrei ida kading le sitom jongi da kading walat jongi mentai ngin ayo kini ki tenghong la jan kot sispa teli ki bengite la jan kot sispa teli duna kendet pensai te kita gi kendet pensai rungi klemte namar ba ndala perta menta ngin setip hai ki jakai barang dan kam ban thep siwei arteli ki bobon hi ki dai ki bala biang bhaga coverage hanrei hai barang dai ban thep yo sujar khat barang dan dai tai por ngin sa pe hai ban thep ki kita ki basa ki tenghong ten apreng jong ki kini ki tenghong jong kasnong ki bala lau no kom san pho teli ai ki bobon apreng jong ki la julor lut namar ngawang ye phi na kadau jong lele ten rei ki dan kumbashi po karwei kan arteli ye ki bobha ti kita ngalaong ye ba ambor majau i balong nong pentrei ke kam ba in pente lang i gitaru te kamut kala kham yarap kendian ha ba ngin la ban penbiang i giding don kam ka sno na kaliang amplifier ru mencuang ni silan bat ke benta ke bashroom silan te lada hadin habut na kaliang juga executive committee lada dai ke barim na ke bathmai ne ngin sejong perkhat lada long kepala ngin setap amplifier syu serang bakajing perta kan long bet sisin perta te ngayang hang ne da ka mesim jo geding songo kan nengkong yo boleh try kerat namar ba ngi la hadin jo geding angnut ke ba jalan bah hadin jo geding angnut ke ba jalan bah ngitip ye geding don kam ke PA system ngim don la bele nuru te dai hakum kata ke por kumbo pi yatip ngidan ke pisaru dai ngim don ke pisah henre bom dan treasure te ngimla aban pentelun ye ke kam ban sai pisah na bangru kalong big ban sai tang wei arngut tang mga baru sekretariat te na kata kasasakut ke kam te nrei da kajing isnai jong blai pada wa da kajing ya keren bat di local MDC bat kajing simkia jong i mentangi kendu hang ne da kajing kemen pi ki bangi khat pi wan ha kerteng jong VEC WSC sports club nang ta ki village organization pi baro bernamar pi de ginong ni khmat jong ki kamut pi wan hang ne ha kerteng jong ni baro khot ki pai nong senong jong ka senong jong i